Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Nakajingbun pajung upra haki jingalang padba hatu upra udang artatin ban job hakane ka MP election ladaki padba kim shet kala bat kiat hep hok yi upra hakane ka MP election kumba kilaya nyom haki jingalang padba jong ka parti VVP klempep baka VVP kan job suk hakane ka MP election te ale perlu mentangin ya pece ka jingan nyom jong padba haka jinyalang jong ke parti VVP kepala long hasmit nagane ka constituency ba nagane ka dong ka than ka ji bay nek keleng hapreng jing kurku ko play un kurku yi in yo e ka mat ka phat ka ba ka ba khya yo e ka jing e ka jing shana ka jing pat ba bat ngien bo ya ka thong ba mangin mangi na nongkrem mau kunro mau ren keleng begini ki baro ki constituency ka badana senda ngenai ke jingjop ke Don Brom yone kotong jong boys of the People Party jong ke parti ke bolong upra hapra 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 Kublai Shibun Kublai Syahagung. Kasur, ngin snok tilang, mantep hawi pipi, tungin aila, yaki baro, sansnan ban lam lenti, bakin wanra, kajing kena, hari kasih.